Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian ka jingwat ka balabun kenta, menta ka janmiet ha kapor kumba, Rio bajie shupau minute de lalap saya kamet ka basa jong samla bokor do ling do mau plang, arfu arsnem, bana maulai mau tawar, baru balang ngam julap henin kesngi ha kawa umngi ringkat, barway par uparlok jong samla ban kentiu dor, bedak kasiet arfu snem, bana maulai nong mali. Kini kisamla kila duot no ela ka jong kejing hadian bakila ngam julap ha kawa umngi kabadon ha kalenti banlet chamau kerwat hajan ko Hot Spring Southwest Khasi Hills District. Kani kejingja kalaja henen kesngi kabadai ha kesngi Independence Day ha kaban riungot chiparlok na maulai kilawan banbam khana sha kani kawa. Kita long kubor kila itu ru badai ha kapor kumba sau baji jan mir hadian bikila dap ban shet ban tiu bat chwa ban bam baro riungot chiparlok kila let som ha kate kawa hendai ka bas ngosi kalong ba arngot na pedeng jongki kilang ngam jelop no ha kani kawa na markim nang banjingi. Kubor kaya thuru baha kabaning kong uwe uparlok jongki ubalit lang yo batip kerteng kong baristar hoksi ula persyang banyarap ikini baru arngot hendai na marga jingjeliu bat long tholong jokawa shim lala ban pelat ya ki parlok jong u ya kamet jong ban kentiu dor pedak kesit layo ban se hene ka step ka khan riu terik ha kapor kumba riu bajemen step da ka jingrap uwe nong nya ka di turis ubaju khot ye uba lam ubalalet ngam dalade ha ban se kamet uban kentiu ringkat ka jingrap lang jong we parlok jongki ubatep kerteng kum muhami kharsati. Hadian ke jingwan poi ka kenhuan pulit search and rescue team ni Sherlong ha kapor kumba shpo baje la persyang banwat saya kamet ubakor dor baru shisngi. Deitat hadu kapor jan miet ha kapor kumba riu baje shpo minute da ka jing tre shitam ki pulit SRT kilayo ban no ya kamet ubakor dor. Ya kamet jong kini ki arngut ki samla ki pulit la IT no shigi bahing hasem hadian ke jingkarpa jongki ban pelat ya ka postmortem.